Okay. I was disappointed. All right, good morning, everyone. Monday is a holiday. The last time you have to study 4 letters as a new family. Kani ka sni ka ba kemen yang ni ka school. Haba ya ka result jong ka SSLC arpo arpulai ngin la ai ba penmi mener ka embus kung juro ya ka higher secondary arts bat kalong ka eke ba sotanat bat ka ba ngila kemi lenti hiru ba hakani ka sni isapiri hun lengdo la yo ya karang ka ba khatpra ha ka top list jong ka embus ha ka SSLC result kalong ka jingo menengkong yo blai e ka jingker shan bor jong yang ni baro kung ka school kinong hikai bat ki kemi ki kpar kung jo ban ni ai ku blai kinong hikai ya ka jing persyang jong ki ya ka jing ka support jong ki jingker shan jong ki ya ki kena school ka result jong ni ka bahai man ka snem pe ka ning so ban ai ngo yo blai ba ya kinong hikai ba ki kena ki bi tresitom nei menta ka snem ni yo ya ka rang leng bai sapiri hon leng do bat ka school ka ju terwa balada ki beteng ban pulih ha ka school hier ka higher secondary class 11 ka school ngin ai ka free schooling kaya ka class 11 but 12 lada ki beteng bat ngi ha ka nu ka stream ru tegane ka dai ka jing kershan ka acknowledgement yang jongi ka jing itu jongi ya ka jing persyang jing tresitom jong kino ki kena school tengi ya aingu epi ka press ru but ai ba kan leng ba ka kubor wa pin ai shiki wei pat kan long ba hang ni hari boy ni don ke jingkermen ni dang bon shu ki kena ki balak ban wan syakmat ni don kam tang ban tresitom ban pelek jingmut bat ban perkat ban ngila ban lek bat ha ban don kata ke jingmut ban ngila ban lek kamut ngila ban lek bat sa hisin kan ni kam de ka sin ban kong ka alpha school ha kan ni ka snem ni yo ka 12 commerce ru top rank nata menta ka sin yo ke SSLC bat ngila juyo regisnem ngila jule kum ta ya ki ba pas bhai ka class 10 ki continue ka study jong ki jing puli jong ki high school ngim kim hap CAA ya hal la da ka nu ka stream ya per jok thi mi we ngi ba yeng jong isapi so kum no ki isapi yo ya kan ga resort pa pha aku boleh sigon yang tak jengkel jengki, nak liang jengki press baru. Haba ka result kalami ngita apla ka jengki dokumen namar kaji QLT jengki kumki paru kalong kumtahi bagi khon ki lebha ka jengki pule ki jengki dan ko aya ai ka jengu ka buram shaw blai baru bayalam ni kum ka ying ka sam namar ni sutu bar da klam ka jengki lam ka jengki blai himla bandai yang bari ka jengki ka jengki te kum ka kemi ba pe ki khon malanga di kenai pun duit mereka orang pun kau kemi nama dia salanga du bagi kita ngarit ngape himangan adong sadong rengkat ka kemi ke jengki banyak masa banyak pendap iki ha ka jinglong ha ka do ha ka musim ha ka dinang jingstan tengah so bangin ayu nu ko ayo play yang bajo kane ka jingyo risal ka jeng ka sapi menta ka sngi de ndap ka disu komen ka bakrau ngai ka jingu ka burom ya ka school hangni ka Alpha English Higher Secondary School kabalang baik principal imam kilong hikai baru kilong ke baya support kilong ke ba ai museum ke ba kloi benyarap ha ka jing pule bat de ka jing ai museum ka jing ki ba penlong ya ka sapi bakan minon ba nak liang jing ni ong pide ban minon ha ba na school kila kabilinti ya ka ba bat ka ik ba pila ban le ya kata nyim ong bangin le palat ya ka bor ndrei ka ke ba pilan ke capability ka jing pide ban le be khnang ba pilun ra ka burom ya ka school yala dia bat ya kaying kasam bat ya kathani he berok kawai ta kata ka de ke jing ka jengi hadir pio kan ga resort pi pas kuma ke ga message ko pi ko na shikwi pa pi na sama ga berapa don apa yang jengkre ga matri ke ngaku apa orang ki ban pulih kota ban nunggu tank kumbang hale manga ban pulih ban ai 100% kenang ba pila ban pulih syakmat ngatip ba ka jiminat kalong ka pakomsan ban pulih syakmat kung baka doon pa, may karapat ang gusto. Kapor ba jan exam ko to nga puli kung ba nriyo niyo punta.